Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Kendiat sengi menshua Lyngba ki social media, ki beliau ki ba amla bantep ki deki kila that pengklam ran jika kerteng jong kawai ke Longkmie, ke baya seriam dor bat kawai par kasamla ke bamdai nak ni ke jela. Hakaba ke video ke penpau ki jingle kam aurea jong kata kasamla bat ki laingot ki bar jela. Hakani ke video ke bala pensapriang Lyngba ki social media kum ke Facebook bat ke WhatsApp. Daga ba persang ban pentok bria ya ka kerteng jong ka waipar ka Longkmie ka ba nakani ka jela daga ba tho ba kani ka samla bar jela ka ba yale aurea bar kilai ngur kisenrang ka dai ka khna khasi daga ba shemru i ka kerteng jong ka kong pedang hon maulong ka ba na ka snong bernihat riboy district hadin bala sapriang kani ka video na kaliang ka kong pedang hon maulong ha ka shpotrek mutau bna jemang kala let ujaru da ka ijahar haki pulen bat hne ka singi ka arpoi tereng ujemang rengkat ukurem jongka uba badan dor tengkan ki bahaya ngasem bat ka jingsan ran lang jong ki katto kat ni ki riu chaimon sobha ki bana kani nong ba shilong kilawan ban Pynshai ru ye kani kam hakmat ki nong pathai ko bor po shilong plus club kani ke video ni Lyngba ipar lok jana iba sen janga aga khandai terek min khandai shte kumtu iong me call ni ko nga na klim receive ambalong message jana it's urgent tenga receive ngali call I kan ambale mo it's urgent call Demi pada orang mana bagadon ke video jom feedback hidur flashing screenshot dalam Facebook jongan umtakan. Teh ngamat hantu hi masih yo kita ke video dilale je police station jom kami ko niam di IFIR arong cukup beji cukup stem tu tanpa bagadon officer di pawaningi next day. Tengok mudah cukup terik jom naik kan naik tinggi ale dilale IFIR dan tu kan saya kan di kes Wajing tiap rumah di long Lyngba ke Facebook perlu balik kisim ke screenshot lupa tiap rumah atau kadon kei kata kajing bakla jonga mo bagi lihat kitat yang aku ni Lyngba along with my husband jonga ri don lang hatu kadul nadu ka timeline jonga isim screenshot dia tu nadu kidur ki profile pic jonga baro te kei baca yang kalau bomde kamu jisa kamu benca kumta alias kibru kaba kiyo kum kata ke video Kimdi ban circulate into. Then that was of that long kaba susi kaway ba nakalian yung ikul yung I husband nung nga long kila long mo kila may kila tim long kiong ba ngala that ya kapul kajak yung ilog ayu Lyngba ka jingle jong kani ka video tamat ngamde mga bale. So wat kepat jure ya kalian kan mo pa ka nakasurkan kina trace tamong tagane kina kenang bam de tangi lok janga baja ko ne kenang ba la Shah ya ki bai ki chat bung ru ya ki bai ki chat para khasi para nyam ki jongi bakanam ja su kung kene kari ya jongi bat plus ya kata ko mai kong laban jakmat ba ki ja Facebook ba kum ne kum tai ki ya kran an kalong ka e ka ba ngi para khasi ngi that ila ka jong ka long ka ngi jongi te kam long kalong ka e ka bom smo tanat kan te ka kwa ba mo ngi na kaliang mo ngi persyang ngi kran ngi tai lo kata ba kini nakalian ng surkal kini trace hitam mo kini klik kini bakli ya kata bakin ay dapat penting kini ay bukong kini kilong balik kunen bad kalau kata ngasuban ay kublay ru ya ki NGO na po umsning mo ki women organization juga riboy district ibalik kya na lu singi baltip kini baltip syaki ki bakit kya hadu dai Lyngba jo ki boy hadu ang neru ban mo ringkat ni ayu ni snow comment e bagidan ikong Angela ngat ikong Agnes ibalan kapat mangi ibalai trace tam nam takane bangin is kam Lyngba jo kaling inyo so pama bangin yo poyo hadu kathong bangin yo kam ni ubren bat ka long ka ek ba smo ja Burom smo le ran hadu kata ba klam ke jingtep mo ngisha pen thok yang ngisha le kum ne kum tai ngisha than bat ngas mo ban panma ka kur ka jonga ka kur tingkan ru ba mo ha padai ka jingi jungi kum silong ngi bu ilok jonga ai pjang hun bi tingkan ai ka jat ka jonga tena liang ka kuliang ka kur jonga ki kini ka bagadon ka jat jungi to ki dom ki mai ki om nga than ka kur nga than ka kur ka jat andre nga ko ban pa pi bangi kamle da ka jing batet andre nga ha ka de ka jing suja kunto mo ka de ka suja kunto dengan ko ba pi mo nga ka pan pi ba pin ma ya kata ka jing patwa ban nga ko ba pi pin ya pai pin ya hit bhai ke jing sisa ka ban ha po jong ka kin no te nga snow wan ong ba ya ka ni ka kes ngi nya besak man mo ngi nya tur ngi nya yang pe adu bangin ka min ubrio bat nga ko ban ong ba kaya kani ka kes ki ila IT kulit bat kulit ki di bantai sitam lam ta kani kanang bakalawai jong ila Shah jisi om ta yang ai ki bat ya baro ako kani ka kasi jong hi bangin ma
ya ke jing sup ke jing shong singai juga de jongi bagajat menteri jongi kalong ka ba job ke Hakani ke jingwan ye kendo ye kinong pathai ko bor ya ka kong pdiang hon maulong la sanran lang ru da ka nong ilam jong ka civil society women's organization ikong Agnes Kharsieng rengkat kinong ilam jong ka sengthma urangli ujuki bakan top ye ikong Angela rangan bat kiwi de habakran hakinong pathai ko bor kini kiri opak mat ka jala kila panram jor ye kini ke jingsim kabu kiri bamman ban panto abria ye ka kerteng jong kiwi pan kumta nakaleng jong ki kila dawan ki bor ka an ban thwet ki breo ki bran kti hakani ka kam bat ban perngat ro iki haki kendon an baper ikong Angela rangan ila pen paro pawat haka Facebook ki dan bon ki kerteng ki ken hon baper ki ba omla ban tep mano bathau bat mano bapanan kam iki ki ba jumlien ban Pynjah Burom iki babon da ka baturo iki dor jong kita ki bangat hakani ki jingsha Pynjah Burom na ka Facebook account jong ki ni ka jingja kam don ba ya dei ba i kong priang ka dei tang ka jing le kama kor ba ka jing le kam runa jong ki ka tu ka ni ki priu ba ki dei kita ki ba dei ban menran ki ba dei ban snow lamran hakani ka jing le ka jong ki let's say katu kami na piru pilayo yang ini message Lyngba ki social media mo kamtam ka WhatsApp kabapan sepriang ya ka video klam akor bat kabap kena pada ba idan dentai kong dakaba sulit tu ya kidur jung na Facebook kanir kalau kriminal kalau bian bat ban supen pau ba idan dentai kam bancu kena ba ia srimdur bo nangiru le singin na pet tidur ngim ia srimdur hindre haba kila tmui ban le kamrunar pade kila shpunwan hak takarkom bat kalong ka ek ba ma ba ngiyo iba ha social media kala long ki sapriang kini ki jat dor kini ki jat kubor lam le bat kam tam ka jing target kalong ba ki kenthai ban pen ya ka long brio man brio jongki but ngitip Shah ba kidon ki an ban perken ni ki but kajing kali jongi minta ka long ba hato ka no ka sarkar jongi ka simkhia lo kani namar ba ka an kala kran Shah ka criminal law amendment act aja khat lai la don amendments ki ba bo ki section thamai on stalking on voyeurism and kini barok ki ba de thik kini kijing syam jongi mentah haki social media baki lektu iki dur ki brio baki kena kumni kumtai baki komen kumni kumtai kalau kijing ade jongi baki brio dan ka basu kena lamler kum bakalam kan ka kes kemudian ka ba ade bali kom hendai kiswa ban that sama ko bat ni kentu ya ki bor jokaan baki de ban simkhia hado ki ni naman bak la kan lai hado kata-kata but kibriu kiba yo ekom kini image ro kiba share pateng ni kini yakiru ka an ka dewan kem namat la ong Shah section 354 jomka criminal law amendment act la ong ba ong tang kibriu kiba sedang man share tu image redo yo tu image haba pila yo i ka de ka image ka bom iler kam ka basulong matha kibriu ka balong lam ler bali pila share so pi de kaan ko ang bawat itu ibri basu yo aru iba share pateng ya kiru de barkia nang ba ente la kam ya ko ki de bentai kong ila ai FIR lang ba di log jong ik lai ai FIR halo kan ki jinja ndai ni kwa ban jor ba ki pulet ki de bencin ki ai de kimla ban ong ba ba ha ban trace halo ha ka WhatsApp la ne ha ka Facebook kumi untai but kidiban persam ban one at least chispa ngot ki brio ki pashe na maka appointment ki kongru ya ki turu question and happen tan saja nang ba there'll be a strong message ba manu wa participate ba simenta kong kini ki mo tisa kawai ru masukwa ban pau pa ba ya ka to ka ni ki kreken to kini ki groups ki badon ha Facebook na makinir ko ni mai ni kam kawai ka dei na ransan of new trap kawai ka don kalong penpau lut hang ni sa kawai na lengwear de pay of new trap kini ki group ki bamalien ban penrem ban outrage the modesty of women and girls dakaba kena lai pujan kawai ka barang mission ko boru hana ba kita kinthe sa Bangalore ki alam samla
kita kar kuning kita katu bro kadang tan kajing persang ban degrade yang women dah kaba kenok ni rana dah kaba post ki pictures kim don hok satya kim don hok ban lek untuk kidur kidar ki jo ki beriu na Facebook ni nan ni nan ban sapriang ni ki jing hok jing syukur but ka administration ka hak ban syukya ni ka kidon mentaki on the cybercrime unit is there tingi kwa ban tip hadu kat nu ilaban te kami ni